जय श्री राम। Hato kadega jingle khnang ne jingkwa borom na ki parajat ne na ki kenhun shitniam. Ne jing sim kabu ya jing bahamin sim jing borom ki prado persnam jongi khamtam ha ki jaka jungo kai perthai. Kajing le jung weu khla jai ban le khla wat ha jaka kentang ka belong persya ya jinge ki kristan ban le sapulpit bat perta jai Sri Ram kabam la ban pediang dalele ru. U Akash Sagar unong pen kami ya ke Instagram ke bau ladan palat ya ke silak 1 million ngut ki follower ula pen klemran ya ke jaka kentang ne ke ying mane jong ki kristan ke badan ha ke snong maulenong da ke bau la tap ya ki video lengkot hapo ke akau jong u ke bau pen i bau rung sapo ke ying mane kat ba ki parlok jong u ki song ha ki ben baju song ki pai reungai bat ulik be sapul pet ban perta jai siram bat urwai ru ya ke jing ruai ro ya uram jong kaniam Hindu katba ki paralok jung u ki badang ring video bat ki bayar ki beria ya ga jingle komik jung u kini ki video ki bala sapriang state bhala dan palat da ki lakngot ki bala page ke lenggari India na ki komen ki bangila ban bisar ki don ki bala yaro yu baulanut ban yaro yu blay jung ki uram dan ru katu kane imat ki badai ki kristan ki peni yu ban nomle kumne bat ublay ru unmap namar ka jingbam tip ke jung u dan ru ki batho persyang hapo mos ne ha jaka mane blay ki muslim henry tang sisin dan ru ki boong bagan ga jingle jung u kalapan khen ya ka artikel san phui ka hok ban buram hala ki jong ki jinge halor kane ga jingle jung u na kaliang katur lengba ikong Angela Rangat ila ujor sendon daga FIR persya yune ukla jaj ubala le khla ha jaka kentang hala umkhra police station haka ejahar kepala ujor ke kong arangat kalaong dangshan ngala yui ya gawe ka video haka rensan social media Facebook bat Instagram jung Akash Sagar ha ka baw lalik rung hapo ging mane jung ka Epiphany maulenong bat ula penkhen ya ka jinglong kentang jung ka ging mane da ka balek khnang bat ka baw labu jingmut lupa baniat ha ki benta jung ka pulpet bat perta ya ki ki balong persya kristan bat ruai penjak buram ru ya ka jingruai bamdei jung ki kristan kane ke jingle ke dei ke blalek khnang harengkat ber arngut ki wepat ki belapau ha ka video ban penmi ya ga jingsu ya pher nyam ban yu roi ya ka culture jong ki rit pai pat ban thau ya ka culture jong ki he pai ke badai da ka jingsun da ka pen khain ya ka riti sen share kari halor ka jinglai luit ban mane blai ong ka kong Angela Rangat kumta ngakarpat badai ban le da ka bating mardor persya ya uni ubreu ubladon kti ha ka kam snew mar badon ya ka jingtumu ka pusnew bat kunturu ikirinsan ki social media bagi deban khang persya ki video kinong thau ba ki bru ki badan ha kate ki group ki bapen sepirang ya kate une ubre udon kam bansya pengat badai ban simkhya kat kum ka an mar ban pentikna bakum ki te ki jingle ki basnew ki babu ha ka jingma ka jingsuk bakim dei ban jashu long ikong Angela Rangat ha bakran syakilat patai kubor